Nga ai khublei ïa phi baroh kiba don sawdong ïa kane ka por kaba ngi don ha kane ka jaka. Baroh ngi ki briew ngi long ki nongleit jingleit. Bad kawei pa kawei ka jingleit kaba ngi don ka jingthmu ban leit. Baroh ngi tip ïa ka por. Ym don iwei ruh i ban leit khlem ka por. Ka baje, u nongsem ïa ka baje, u pyrkhat ïa ka por. Bad baroh lada ngi leit hangno hangno, ngi ïa kut ïa ka por ban ïashem. Ban leit jingleit la ha jong lane ha jngai. Bad ki don ki jingleit kiba ngi da donkam ban don ka certificate ban pynthikna ïa kata ka jingleit jong ngi. Hynrei ka jingïap, la ngi tip ba shisien ka sngi ngi leit noh na kane ka pyrthei. Ngim tip ïa ka por kaba ngi dei ban leit. Ka ktien ka jong U Blei kaba la kren da u nongïathuhkhana Ecclesiastes, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 12, ka ong kumne: Namar u briew ruh um tip ïa ka por, kumba ki dohkha kiba la ngat ha ka jar basniew, bad kum ki sim kiba la ngat ha ka jingriam, kumta ruh ïa ki khun bynriew la ngat ha ka por kaba sniew, haba ka wan kyndit halor jong ki. Ha kane ka jingpule ngi sngewthuh ba ngi ki briew ha ka jingïadei bad ka jingleit noh na kane ka pyrthei, ngim tip ïa ka por. Tang hangno eh ban don ki ban sngewthuh ïa ka jingmaïan, ba kin kren kiba ha ïing ha sem, kin kren ïa ki la ki jor, ba kin ong ba ngin leit noh. Hynrei kaba kum kata kam ju kham jia. Hynrei ki dak ki shim ki don kiba U Trai met hi um sngewthuh balei ka maïan kumta ban kren kumta. Don kiei kiei kiba maïan ha ka jingim jong u briew, ba ynda haba la leit noh, sa kynmaw kiba ha ïing ban ong, o shisha, i la ong kumta kumta, leng kane ka jingleit ka ban urlong kumne, kumba i la leit kyndit na pdeng jong ngi. Ka jingïap ha ka jingim jong ngi ki briew ka long kaba kyndit. Ka long kaba kyndit. Baroh ngi kyndit ïa ka jingleit noh jong une u samla na kane ka ïing. Ba ngi ïohi ki jingjia kiba bun jait ha ka pyrthei. Ngi ïohi ki jingjia hapoh kane ka snem 2020 kaba ngi don mynta. Ryngkat bad ki jingeh kiba bun jait kaba ngi mad. Bad ka jingleit noh jong ki briew ruh don ki jingleit noh kiba kyndit. Ngi pat sdang dang khyndiat bnai, hynñiew ngut ki nongleit jingleit ban leit sha Ïew Mawkyrwat na ka shnong Mawjai. Ki shong ha ka jip baroh hynñiew ngut. Ynda la poi hapdeng ka wah, ka wah ka rong noh ïa ki. Baroh ki la leit noh. Kyndit. Ym pat slem ngi la ïa tip ha thaiñ Shalai. San ngut ki mynsiem ki la leit noh kyndit. Ha ka por ka bym poi pyrkhat. Ka jingleit noh jong ngi ki briew ka long kyndit. Bad haba jia kum kine ki jingjia, ka pynlyngngoh ïa ngi ban pyrkhat. Kumno ngi dei ban pyrkhat? Haba ngi tip ba shisien ka sngi ngin leit noh na kane ka pyrthei. Hynrei bun sien ngi ju buh ha ka jingmut ba ngin leit noh ynda la tymmen. Ngin leit noh ynda la poi ki snem 90, 80, 80, 90, 100. Kata ka dei ka jingbuh jong ngi ki briew namar ngi la tip. Ynda haba la tymmen, la kot kito ki sngi kiba la long ka por ka jinglong tymmen ba ngi ju ong ha ki sngi ba ngi leit pynsngain ïa ki ïing ki sem kiba ïakynduh, ngi ong to ka la dei hi ka por leit noh. Hynrei ka dei tang ka jingkren pyntngen pynsngain. Hynrei ka jingleit noh jong ngi ki briew ka long kyndit kum ong ka ktien ka jong U Blei. U nongïathuhkhana Ecclesiastes u pynsyriem ïa ngi ki briew kum ki dohkha ha ka pung. U pynsyriem ïa ngi kum ki sim ha ri khlaw kiba u nongriam jingriam u la riam. Ka jar ki nongtong dohkha haba ki bret ha ka wah. Ka dohkha ka jngi sngewtynnat ban wad jingbam. Ki sim ha khlaw ki sngewtynnat ban wad jingbam. Hynrei ki ngat kyndit ha ka jingriam. Nongïathuhkhana u pynsyriem ïa ngi ki briew ba ngi long tang kum ki dohkha ha pung bad tang kum ki sim ha ri khlaw. Haba ka wan, ka wan kyndit. Ym don mano mano ba lah ban tip ïa ka jingleit noh. Haba jia kumta, haba ka long kumta, kaei kaba ngi donkam ma ngi kum ki briew? Kaei kaba ngi donkam eh ban leh? Haba ka jingjia ba kyndit ka lah ban wan. Ka ktien ka jong U Blei ka don ban ïathuh ïa ngi. Aïu ngi dei ban leh ba kata kan long kum ka khubor jingpynkynmaw ïa ngi ha kane ka jingshakri ïa U Trai? Ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi na ka Gospel katkum u Markos ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 32, 33 ka ong kumne. Hynrei shaphang kata ka sngi bad kata ka por ym don ba tip, em wat ki angel ha bneng, lymne u Khun, hynrei tang U Kpa. Pyrkhat ïa ka jingleit noh, wat ki angel kim tip, wat u Khun la pynpaw, U Jisu u pynpaw kum briew ba sngewrit tam. Hynrei dei U Blei ma u ruh u pynpaw ha kane ka por namar ba u don ha ka jinglong briew. U ong wat u Khun um tip, dei tang U Kpa uba tip. Namar kata haba ngim tip lano kaba kumno ka jingleit, la ka long kaba jai jai ne la ka long kaba kyndit. Ka ktien jong U Blei ka ong, to sumar, to sharai, to duwai ruh, naba phim tip lano kan long ka sngi. Kata ka dei ka jingpynkynmaw ka ktien ka jong U Blei. Haba ngim tip lano ngin leit, kaei kaba ngi donkam tam ha ka jingim jong ngi kum ki briew? Lada don kano kano kaba donkam eh kaba ngi dei ban leh noh ha ka jingim jong ngi ka long ban phai sha U Trai. Ïa U Blei ban ïohsngew ïa kane ka khubor, ban ïathuh ba une u para jong ngi ha ka jingmaïan kaba ma i ruh lehse im lah ban sngewthuh. Hynrei Mynsiem jong U Blei u pynphai pat ïa ka mynsiem jong i kumba ong u David. U pynphai i sha ka jinglong mynsiem kaba i pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Lymda dei ba i pyrkhat ïa la ka jong ka jingim, in ym aiti ha U Trai. Hynrei i pyrkhat. Kumno la pynlong i ban pyrkhat? Dei Mynsiem jong U Blei ba trei jar jar ha ka dohnud jong ki briew ban maham, ban pynkynmaw, ban donkam ban aiti ha U Trai. Na kata ka daw la poi ha kata ka lynti kaba sngewkordor ban kynmaw ïa ka ha kane ka por. Hangne ngi sngewthuh ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, uba lah ban leh palat ïa kaba ma ngi ki briew ngi pyrkhat. Kane ka dei ka por Christmas. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba ju pyrkhat jylliew ba ïa U Jisu dei da U Mynsiem Bakhuid la thung ïa u ha ka Mary. Hato kam long kaba phylla? Ngi lah, phi lah ban mutdur. Lada ïakren para briew, lada ïakren para briew khlem ngam ha ka jingngeit, ngin lah beit ban ong kumba ong uwei na ki nongkñia, ngam ngeit. Ngam ngeit. Namar ba ha ka jingïong briew uwei ban ngeit ba ka Mary kan pun khun mo. Hynrei U Mynsiem jong U Blei ba don ka bor, kumba u la leh mynba la sdang na ka pyrthei. Ka pyrthei ka long khlem dur kaba suda. Hynrei U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u wan ban shna dur ïa ka pyrthei, ka itynnad kumba ka long mynta. Kumta ruh U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u lah ban leh ïa kaei kaei kaba ma ngi ki briew ngim lah ban mutdur. Ai nguh ïa U Blei ïa ka jingtrei U Mynsiem jong u ha ka dohnud jong u samla, ba u la leit noh sha U Trai ha kata ka jingkyrmen kaba im bad ka jingkyrmen kaba don ïa ka jingngeit sha lyndet jong kane ka jingim. To ngin sharai, to ngin duwai, to ngin sumar, ngin sharai, ngin duwai. Ngin pynkhreh ïa la ka jong ka mynsiem man ka por. Ngin pynkhreh kum ki ban leit noh lashai, kata ka long kaba donkam shikatdei. U Trai un ïarap ïa ngi ha kane ka por, ha kaba ngi wan ban pynsngew ïa kane ka ïing ha kaba kum kane ka por. To U Trai un don lang ryngkat bad ngi iwei pa iwei, un pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban sharai ïa la ka jong ka jingim. Aïu ngi dei ban leh? To U Trai ka burom un kyrkhu ïa ki ktien jong u kiba ngi pynkynmaw lyngkot ha kane ka por, na ka bynta ka burom jong u. Amen.